Ka bainong bakrau haka politics kadai ka jingjob leng baki kam kibalale but ya ka jingjob jungkini la bantho ne bishar leng baki kam bakilale nak banta ka dong kathan ong ba Maximilian Bersat amli ka dong ston ha bakren haka jelang play yung monong rem nak banta bansnai ka RCC cover but ka open sitting gallery hamadan mau kan join like se haka jelang ka balong haka sithok ding jong katayong ya ka ni ka jingsna but ka jingte ya ka gallery lamang hadu sapu pralak si hajar aspa leng ba ka tanat sport jong ka sarkar jela nak benta ban pentri ya ka take scheme hagur kom batikna nak liang ka like se sport club but u contractor ba wat lat yok nyau klaite leng ba ka joint venture agreement ban khmi ban pentri pura ya ka take scheme nak ta ban tei ya ka gallery jo ka like sport club apo kanika manan mau join dengan syukuri kanika foundation stone for the improvement of football playground and the construction of the RCC covered and open sitting gallery sanction an amount of kapa sanction kabalong 10 lakh pabuaya ja khnais pa arbo at mau join playground on the 10 December aja apuai kabalabu yo mau nongem da usri Macmillan Bersat u MLA jo kalong stein jo kalai pu ar nong stein sambi konsi ya ke jingidon lang jong soda jong kasnong like se iba h thongni ka jingidon lang ru jong HF manga Francis manga ibadai ilingdo jong ko manga like po like se kuresibun ngapan laba ya uni mau nongem la penyeng metagasni nakam tapan sa kung kadak jong kajing sa jing kan mau ya kajing sedang ban pentri ban pen internet ya kede kamadan hapok kede snong kublai sibun kublai siha jangu hakati ka simply yung monorim jong kate gallery lai don langru uba HF marngar lingdo ka kur marngar u sodar ka snong like se ba H thongni uba IK current sodar ka upar like se uba KP marngar president ka like se sport club uba Gilbert Sangliang advisor ka like se sport club uba Mayantis Maulot bat kiwi kiwi hakbal sakhi langru da kispa ngut ki pai ba hadin banga sajid kunong nikmat ngong ga ei ka put ka balon kam haka politics Kay kabaynong kumnog kumikmat pagin ice di ba kaktin nong way gong ba which is the best revenge in politics kaktin kasingong ba kay kabaynong pangin ay go ba ngong ipi banlong nong mikmat banlong nong ilam the best revenge in politics kay ka success. The best revenge in politics kaya ka success. Kakantin success, kakantin jingjob kawan may. Kakantin jingjob yung ba. Success can be measured by achievement. By your achievement. Ka jingjob jong ilawan pule. Nakikam ka pamile. Nang tayo na time ka doon kayo.
kabainong ka jingsania ka mapiki paiba dong ka time PI ka achievement ba P ka Laksa Sport Club hiyo ya ka scheme bansna ya ki kalari baki di cover kalari baki open kalari hapo ka madan football ka jodi